pynpaw u Lamine Yamal ba u kwah ban ïoh ban ïalehkai sa bad u Lionel Messi, u player uba pawnam jong ka ri baroh kawei bad u player uba khraw. Pynpaw u Lamine Yamal ba u kwah ban ïoh ïalehkai pyrshah bad u Lionel Messi, namar ba u khlem pat ïoh ban ïalehkai bad u Lionel Messi pyrshah. Bad sa kawei ba u Lionel Messi ka dei ka sien kaba khadduh mynta ba un ïoh ban ïalehkai ha kane ka FIFA World Cup. Ta ka daw pynpaw u Lamine Yamal ba u kwah ban ïakhun pyrshah lane ban ïakynduh bad u Lionel Messi ha kane ka final FIFA World Cup 2026. Bad lada u Lionel Messi shibit u lah ban pynjop lane pynlim ïa ka England, te kaba mut ba kumba la ong da u Lamine Yamal, kaba mut ba un sa ïoh kynduh pyrshah bad ka Spain lane bad u Lamine Yamal ha ka final. Te katkum ka jingkwah jong u Lamine Yamal ba u kwah ban ïoh kynduh pyrshah sa bad u Messi ha kane ka final FIFA World Cup jong mynta u snem 2026. Khlem da don kata ka kyntien ban kop sarong, hynrei u shu kwah ban ïalehkai pyrshah namar ba ha ka jingim jong u u khlem pat ïoh ban ïalehkai bad u Lionel Messi. Nangta bad sa kawei ruh ba dei ka sien khadduh namta u Lionel Messi ba un ïoh ban ïalehkai ha kane ka FIFA World Cup. Te ngin sa peit pat shibit ha ka jingïalehkai ka Argentina ha ka por 12 baje shiteng mynstep. Ka Argentina pyrshah ïa ka England. Lada ka lah ban pynlim bad kan sa ïoh ban ïakynduh bad ka Spain ha ka final kumba la ong da u Lamine Yamal. Kumba u Lamine Yamal u la kwah ban ïoh ban ïakynduh bad u Lionel Messi. Te tang kane, khublei shibun, ngin sa peit shibit hato u lah ne em ban pynjop. Te tang kane, ngin sa ïashem pat ha kawei pat ka video.